Iro Ifrai, saya simpat ngai play pi baru hakerdeng ke badan bor ke jong try. Te kini ke video ngalale kenang na kabenta ki bapang ki besitom. Te let's na ki bahayi ki bahasem ki jong pi ki bapilak ban yo I kini ke video. Te singo bahawan share ken let's ki don hospital ne ki don hayeng hasem pitip ba ki don hapadeng ke jingpang ke jisitom. Te ngakwa bapin share kini ke video syaki. Makan long ke jingkur kui ki bangan yo anduai kerpang nak benta ka jong ki te ublei juni udon ke bor ba la pimla mania shem bat ngamar kemaru ke bor ke jong ublei ke bor ke jonga kala mania shem ya pi leng ba kini ki jing duai te lada pidei ba up ya no habo hospital te singo bahaban pet nang ya ke video bat sa share lem shikiway bat sa hikai lem ru yekiway haba pilet chepo hospital ngan ong ye pi wat chuklet ban ra ya ka bible namar bon sin haba ngaju let up yenu hapo hospital nga idon tang kendiak ki bara ya ka bible ki ba pendon por haga jingduwai haga jing puli bible haba itu inong pang iyo thia te ki bapun te ki yapon kambet ban ya pet kai hapo ki mobile ya ki bom sei so ken ki bom don jing mentoy la kalong ya pi ne ya itu iba pi up ne itu iba pang te itu iba pang ru onda pila yo ya ka bor kendian te puli ken ka tien ke jong ublei kumba haba pi pang ro oi pimla ban ba mi ka ja pi sno tlot pi sno hitom hanre haba pila khamyo bor pila la te ban ba mi ka ja te haba pilala ban ba mi gaja te kumju ka men sim ru ka thangan bat balei ru bawan ka jingpang ka ji hitom ka daw ka long ba thangan ka men sim sa penlong ban pang ka men lada ka men sim ka klan automatic ka met ru ka klan te nga kendu ye pi ki ba pang ru ki badang la hi ban puli ka tin ka jong ublei puli ka tin ka jong ublei ruai kan ot po do do lada pimla anda pila kuat ru kut jingmot pa pin ruai ni ro ta yo ublei pin syakri bahai oblei bat ke jingpang ru ka badan happy kan net no ting ting ni nang teman pan no oblei ni nang pat ban ai sho oblei ting ting ni la duai pala pen rei ke pan ni ai sho trai ni nang tang ban pan namat ke jing duai ke de ke ban ni pan ni ai no oblei han rei ke jing ruai ke jing ro ke jing pule bible ba ke jing le ya ka tin ke jong oblei kadai ka ba pi ai sho oblei tilada pinang ban ai sho oblei run ai ken ya beta ka jingdon kam ka jong pi tela da pi dei ba don menta ha po hospital phim chu pule ka tin ka jong ublei ngo ong pi pule ka tin ka jong ublei la da pi dang dei ban hap sa ha po hospital phim pa yo ban mi ha on ra ka tin ka jong ublei sedang ban pule ba yai pule no na do menta ka sngi kut jingmot ba la pi bon kam ka no la pi kwat pi khia pi pang pi shitom ba pin pule ba ka tin ka jong ublei te ngan duai ke jing duai ka balin kot na kan ta ka jong pi han re na ka long ka balin kot ru nganget kan long ka jing kur khu ba ka jing men toy pi te ha ka do ka ja ka ba pi don ye ka jing pang ni ka jing hitom nga kwa ba pin sta na ka ja ka ba ble ru ni on pin khia ye pi te to ye le lang ba duai na ta ki ni ba pang ni ba hitom te terpa pi ru pin duai lam hallelujah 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 ablay me e junga wan ben ai mo e me blay pa chui pa hap ne go nga ai ka prom shme ne ko pa pa e junga la ka shapri ka jom me kamla atra ka ban let ta ka met atra ka ban ye shem bat kini ka pang ba hitom kin ko pa pa e junga la ngala e pa ne kendo ka no mut e ngala pa ne kendo hare me la ai nga ka kerteng ka pla atra ka unat go to atra ka ko balada ngadu wai hi da ka mensim ka ba shisha ba ka don ka ba shisha atra ka ben singo ba men jumba atra ka ga jing wai ka shagri ka jom me kin ko pa pa e junga kom tanga wan ka donut ka bas ngau khia atrai kra ha ka ka khlimat atrai kra baron ra ik ba pang ki ba hitom atrai kra la kalong ki ba don ha ka yeng kesem atrai kra la kalong atrai kra ki don ha ki jakatre atrai kra la ki don atrai kra ha ki hospital atrai kra ha ki jing khia pang ngeng ko pa ba e junga ngau wan ban du wai ban ren ka bor ba ka ikhtiar ka jom me atrai kra kam pher ka ja jing pang ayu atrai
kra ka baki don atrai kra ka mat ka jongki atrai kna ngampen krau atrai kra ni ka jingpang ka badan ka mat ka jongki henre ngampen krau kerteng ka bakot ka jome nama melom me u doktor u bakam krau atrai kra iki doktor barang khot ken ko pa me e chunga kom tanga kren da ka bor bada ka ikhtiar ka jome ngap hak da ka ikhtiar ka jome ken ko pa me e chunga baki no ki badan na ka jingpang ba jing hitom habaki yo ya kan ka video ken ko pa me e chunga habaki doni ka jinget ka bas kamba me men pen khia eki ken ko pa me e chunga bat bakin ko jingmot ruban kuli bahai ka jin ka bakot ka jome atrai kra da ka ba men pen khia ken ko pa me e chunga kam pher ka jingpang ayu ki don ken ko pa me e chunga pat no ka ja jingpang nganom yo kerteng atrai kra ka barit ne ka bakrau atrai kra baro atrai kna nga kren da ka tin ka jome ka badan bor nga kren da ka tin ka bakot ka jome nga kren da ka kerteng ka badan bor ka jome ken ko pa me e chunga ba ki jingpang baro ki long ki bana let no ngada te ngada khom ki jingpang baro ka ngada shop no shaka jaka ka ba ka dei ban let chaka leulong ka ba lam tra ba kam dei shu ban ban phai ki kon ki ki jome ki bala gut chu wat banai ki lot ha me batang ha me ken ko pa ba e chunga ma shukur khu no ye ki da kerteng ka ba khot ka ban bor ka jome shimti ye ki afrai kra kur khu ye ki afrai kra ai ki nang ban puli bhai ka chen ka ba khot ka jome ba ka man sim ka jong ki kan im atrai kra kan ruai kan ye ro ye me atrai kra ba ka don ka jong ki kan long ka yeng ka jome ken ko pa ba ye chunga kan long ka khat ka jome ken ko pa ba ye chunga ba da ka jok ka ba me dan atrai kra om chu sha Banchong ka jingpang ka jinghitom atrai kna harame sha yo man siba ko jome banchong de hakata ka donut atrai kra ka ban number wai bani ro e kerteng ka ba ko ka jome number kata atrai kra to pendap do man siba ko jome gi kon ka badan pre ka jingpang ka jinghitom atrai kna bakin long no ki ba khia ken ko pa ba e chunga bat kini kinong sumar kinong up atrai kra kinong pangru atrai kna kinong penut por ki atrai kra ki jing kam kai atrai kra jong ni ka perthe ha ki mobile phone atrai kra henre kin penan kam ni ka phone tang na ka benta ka jing dan kam ka bai dei ha ka jing em atrai kra om ban chu pen berniam ben serwa atrai kra ni ka por atrai kra o ki ni ki sni ki long ki sni ki bas new ken ko pa ba e jnga u setan o shu up da kum no ban yo ban to i ka por ba ki khon ke jome ki nam shong ha ki jak ki ba khot ke jome ba ki khon ke jome ki nam pen lot por ba me ken ko pa ba e jnga ba ki long ki ba lot atrai kra ba u setan long ubaklan nabar kata nga duway ken ko pa ba age nga ba usetan nom lasho iki khon ki jome atrai kna ban ban bar niar ki baro atrai kna hanre kin wa ek khmat ka ba khoi ka jome ban men long ka bor ki baro bor ken ko pa ba age nga ba tu ai ka jing jok pa jing ko ki jing khia iki khon ki ki jome try to snow ki jing duway ka shakri ka jome long bala kur khu karteng ka khoi ka ban bor ka jome jisu ban nazareth hallelujah amen but amen to blek jing sok nyo ban kur khui phi lang baro get pio jing kur khu leng ba ka jing duwai te so share lem na ka benta ki ba phitip ba ki don ha ka jing pam ka jing shitom yero itrai